Cyclonic wind destroyed 15 houses in Riboy district at Nongdeusa village on the Umsningsin RD block in Riboy district. These houses were destroyed by cyclonic wind on the 10th of this month at around 7:30 a.m. in the morning. Some of the members of these families were injured when the trees fell on their houses. Speaking to the media, the headman of this village said the Catholic Church was also destroyed in this incident. Liba juga ketika por ko mentai ki mlak tanda penpau ki jing sokhya ko bajur jing snosi ha ko bedai bat ka jing khiu eryong bajur lingba menen ka janme ka por ko ba nyu siteng ye ha ka ba hado kharsan teli ki long yen ki balakta don rum ki balaman sau jur ha bedai bat kani ki jing khe jung nu eryong ni pukas nong dosa ko jongi na kaliang ko snong isngoban kerpat jor ki bor ki bahlor la kalong ya MLA dan MDC beran burom jongi sungha ya kaban khai khmat lam hukum ke kopor ke bajia ini ki jingdia basnosi ki long hieng long sam ki jongi ki balado no ya ki yeng kisam nadu nemit ki la surya thia ya dam ki yeng jing pramarjan nakadal jong kejing salit no ki kisam ki jong ki kerparu na kabenta ki bor sarkar ke bedai kamtabe ya ke office jong block development officer yang komisten CRD block ngobha ya ke ban yarap lem ha ke ban penyo kono kalan jing yarap ha ke bedai ban kinong song be jong ni hakum ke dikekap ke bama ya ke jing baik ke jing jenjar kumjuru na kaliang to snong ni sungoban kerpat na kabanta ka MSCL nomor bon ki pos ki bala do bat ki bala dukut ha ka jingki eryong ka bamenen ngemte bahado kanu sngi ngin yo lai kan kta ya puli puthi ki khna ki khon to snong kumta gi da kerpat ya ko office ke bari pai ya ki electricity ka ki sngoba ya ka ban wan no ban maramot no khangkloi ha ka biadai pergi ki post light khnang ya ka ba kanam ro jing thot ha ka biadai ka puli puthi bara ka biadai kiwi web ki kam apo ki mlang salang khamtam hone po kasnong ge jongi ki bajia ni jing jia ko snosi menen ke janme pengida kerparu ya ka agriculture department ke bana kaliang jongi nongrap ki jongi lingba ka jing wan jongi ka cyclone menen demi kalak tak sibun ha ka bedai bakarep karyang ka jongki dan ki jing thum ki bedang dei ban mi ki bedang dei ban pur re kila kelon lut kila dukut lut kila don sibun ha ka bedai ki jing du nong ha ka bedai bakarep karyang na kalyang jongka dorbar snong ha ka jing khain kelum ya ka jing lut jing sak borok ha ka bedai bat ka jing wan ban penjat na kalyang jongka ka bor ka maryang ka jing lut kam duna su ya ka sanlak la ni ndrulak tingka habe dei bukini ke jingjia kumta sai ni da kerpat ki bor bahalor sungba pedlam yo ilam akum kini ke khap jongka jingjia ke ba snusi ane poksong ke jongi khnang ba sai sen pat kin la ban maramot biang kin la ban yeng biang la jongki kejat ha ka be dei bat kini ke jingjia boro tangkat ni na kaliang jongi kum ka snong iwan ban sngo kren jongphe kamtam ning ba kini kilat patai kubor khnai ka ba kan long le se yo don menuru ki badon ke jinggu i na ka benta ban ai kiti kaman kiti kadiang ta kinong song snong ki jongi ki ba mat ki ki jingjia phila banwan phila banyarap yani lingba da ka ba phinwan mani kundo lingba kinong ilam snong khna ka ba phinyo ki jintep ki ba bnya bat ki batikna